Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini longki khubor bamenta kasngi. Hadin balami bun ki jingsha keno haga jingyalang bala penyat da ka HYC halor ga jing persya ya ka MOU ka bala long ha ka life huterik benai bala dem hayo pathar khma ha ka bala miru ga jing keno na uwei uri rangba bat ubade u sodar snong jong ka pathar khma uba najim kharmalki da ka ba keno ba u MLA ka jirang ba sostena sotun ulalum sop sop yaki kot kisla jogi pata jaka nakis im berkinong yalam keran ki berang ya tingkho ha ka jing ya penbek put barka jilla Assam. Habaya day bakani nakaliang jong MLA ka jirang uba sostena sotun ula pensyai shalagi pai ba jong ka jirang constituency ki ba eid bar ki balaya don ringkat bat u hadu kini ki khalman ba kemde ban skotho bakla la ne ban sha elam bakla hakum kini ki brio ki bakran khlem nong rem khlem ka jing shisha hatu la judan mo bangala lum yaki kot kisna nakis im banne ra yaki khlem da ka jingtip jongno kli shai uba sotun khnang ba ki pat ba kin shai ki la banet ban kendo yakis im bat kli la judan ne em kata ka jinglum sopsom jong u MLA yaki taki kot kisla jong ka raj ne ka hima bat ban penja klep yaki kumbala keno do uba najim kharmalki Namari kini ki kampen bet put ka don daka regional committee badi ki kot kisla baro lapha yakis im yakis stakeholder baro baki day ban submit show chairman jong ka regional committee Shushu nakaliang jong uba sostena sotun uloong ba uni urang ba snong jong ka pathar khma udai ban pensyai bat pensishai yaki jing kentho ka jong u ka ba ula syukran lapla bat yalam bakla yaki pat ba Teh kini kapur, dah kemensim ke bawah Sokia, hadu kata-kata, haga bedai bat ka jingmi iki kubur, hadin juga meeting juga live potrik ke bawah pelong hati hayau paratma, haga bawah lakin tho, the way nak kinong keren, ya UMLA, yang aku munong mikmat, kum UMLA juga jirang konsensi. Ban kren ban kento klem nong rim da ka boong ba manga ngala lum ya ki kot kisla na ki hima ban le sop bat ban le ai ban le bu e kini ki kot kisla sha e ka ba kat kum ka jingkeli labu dau te we na ki nong kren ha ka te ka sngi te na ka leng jonga ha ka ne ka por da ka men sim ka ba sokhia bat ban pensyai syaki pai ba jong ke jirang konsensi kiba it kiba syania ayanga ban ngakwa ban pensngau hakipai ba baro bakane ke jingkren jong wei na ki nongelam hakate ke sngi kalong ke jingkren ka ba klem nongrim ka ba klemla ban pensisha bat nakaliang jonga kum unong mikmat ngalayo ban kren bat kisim bat ngalak keli yaki hatu ladon mo kita kikot kisla ki banga ngala shim na pi ban let ban ra sop ban le ai yakini kikot kisla klem da ka jingtip klem ai jingbet da mano te nakaliang kisim hakani ka por nga subanong ipi ki perlok nakaliang ki media baro tenga kwa ba mapiru khnang ban ya shai baki pajba kinyo e ke jingshai pin keli kisim hatu u MLA jong ke jirang ulawan lum sop na em kita kikot namar ba hadu kat kene ke kenti hadu kene ke klip mat ke bamenta ke banganga ken mau kampat don ke weiru ke sin banong bangan le lum me kita kikot kisla namar ba ha kene ke kam ye penbet put bet sam kadon ka regional committee bad ikot kisla baro labtha ikisim labtha ik stakeholders baro bakin hab and submit show secretary revenue ben hab and submit show chairman juga committee tena kaliang jonga hakene kapor ngasngo ban penpau sapi kipa nong song snong jong jirang konsensi baro koi wat num sotho bakla wat num sha elam bakla ya ke ei ka ba kitei ko ka jingkeno na kaliang jong wei na kinong kren na ka tigasngi badai soda snong jong ka snong patar khma ngakwa ba uni soda snong jong ka snong patar khma unha ban pensyai ladai ban pensisha
hatu la don em kita kikot kisla kiba manga ngala lum sop katkum ka jingkran ka jikno link ba ki jingi ka jungi haki social media.